ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki nongelam jong ka Hinyo Tribute Council Shela Unit ha ka santri kepunai naiwing arajar arpuway kila IT de ka Dorkhas ha ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka Kong Isa Wanda lalu ban penpau ya ka jing ngokhia halor ka jing bampat pentrekam ya ka scheme ai jing erap jong ka sarkar pedeng ka balatip kom ka Pradhan Mantri Khanij Kshetra Kalyan Yojana scheme hagi benta jong ka snong wadla ki snong ki badan hapo ka than shela ki dai ki bala syak ta bha na ka jing jor ka jing ti maushun Nakaliang jong ka seng kala ai por tangkhat sansngi ye ka Deputy Commissioner ban pentrai kam ye ka scheme khnang ba ki pai ba kin dub yo jing mentoi bat ha ka jo ka por ka seng kala ongru bala da ka ne ka jing dawa kam trai kam ban se ban lai tet ye ka jing khang jong ka yeng bishar Meghalaya High Court Kemudian tu epi ka Sarkar India lembaga Ministry of Mines haus nem arja khatsan kala penmi ya ka ka guidelines hakabai dei ban pentrai kam ya kata ka Pradhan Mantri Khanij Kshetra Kalyan Yojana dan ka PMKKY scheme kabai dai betik nam ta kitu gijaka ki bolong mining related kisnong lani gijaka ki basyakta lembaka jingti ki marpo khendo mo kumbolong menta hangni apo East Khasi Hills ki don kumba arpo do arpoi tli arpo lani arpoi ngut kita ki mining license holder ki batti yung maushun ma ki bayo ya kata permission na sarkar jela banti yung maushun Tika sarkar jelah ka haba ka shim ya ka royalty nakani ka jingti yung motion lada ka long ba ka shim shispa tingka ka royalty nam taong motion banti yung motion mo live po tingka nakata ka shispa tingka kibu siya kata ka district mineral fund mo lani kata ka district mineral foundation tika sarkar jelah haus nam arja khatnyo kala penmi ya ka rule ban penteri kami kata ka district mineral foundation rule arja khatnyo ban kani ka rule kala kilasdang ban penteri kam nadu ka pratrik Desember jong senam arja khatnyo tenadu Januari jong senam arja khat rapat kilasdang ban lum ya kani ka pisa ka ban tap seni ka fund jong ka DMF ta ka jinglum jong ka jingwat RTI ga jong i lamba ka office jong ka DMR ngilap pa nadu Januari arja khat pra hadu September jong senam arja arhuai menta kaladon ka pisa ka balakot sa kalay po kandai krore tam hakani ka fund ya kata ka district mineral fund ka bakiong tinakani kalay po kandai krore pa ki jakala ni ki mining license holder ki badon kumbasan hadu nrungud ki dei na ketika dong la ne ka thanshela bat ka jing siu pisa la ne ka contribution la ne ka jing no senyang na kata kalay po kandai krore kini kisan ban riutli ki mining license holder ki badon he ini jakala ni bajan ba kasnong ka jongi kasnong shela kidon ki ai kumba life ar krore tingka tat hadu kani khlimat kumba menta dek basusi kalong ba menta la sausnem nadu penteri kami kani ka DMF ban la ai kata ka pisai ka contribution kade ka babun na kasnong ka jongi kabalai kalong ba kasnong shela kade kata highly affected area la ne kasnong ba syakta ba na ka mining activities rewat tang shitengka la ne sinaya ka pisa lengba kani ka fund la ne ka way ka project wa ka scheme omshim la penteri kam hasnong jongi la ne kasnong shela ba ka area shela ber ka way today halor kata kanong rem bangilawan ban ye kendu ka DC metasi kum ka chairperson jong ka DMF ban pensngo syaki syai ba ni persyajur ya kani ka jingle jong ka DMF ba wala kasnong shela kala syakta na mining activities wala kasnong shela kala contribute shibun la ne prap khandai 4% ka fund ka DMF rehadu menta 4 don watang kawiru ka scheme ka ban penteri kam ka hasnong hapo jong ke area hasnong shela tingila pensngo ye kani ya kani bat ngilabu ro lembaga jing tho ban ong balada hapo khatsan singi kim le la ni kim ai kanu ka project la ni ka scheme ya ka snong shela la ni ijaka po snong shela komut banak leong jong ka sengin hap ban led ban wat ya ka jing yarap lengba ka yeng ka shari bodon borom namar bakani ka scheme ka dia pa la penteri kam lengba ka an ya ka sarkar India kala sna bat kumjur lengba ka an ya ka sarkar jela kala sna ta ka jing ya kendu ka jongi BDC nakaliang jong EDC ila penpau yang i ba hakini gisngi hi kandia singi insa khotno ya ka meeting jong ya ka governing council jong ka DMF bat ila ongru ba insabu shakhmat ya ki project ki badai bawan na po snong shela
But in sa pentip yang i kay kabami na kata meeting bukom juro na kata na kay ki scheme ka bakasnong sila ka kayo tingi kmi lenti ba ka jingkular ka jong i kan urlong balada kam urlong pat nakaliang jong i kum kaseng i mansi kum mangilaong bangin let bantiet ya ka jangkang jong i kasyari ngin sale kay gubodon kam tiga jingya keren kolong basutana nakabayla ay assurance ngi ila ay ka kular yang i ba nakaliang jong i insale kay gubodon kam bakasnong sila kan sayo ya kay gabai claim yo mentala south legisna